Kakasi New Vibes Red Door Production haka jinge trelang bat ka tune in infotainment rangkat bat ka hills people ka penbena shapi ki paiba bakan don ka jingkhot nakamta ka jingjit ya kitten shop bat puron namta ka we ka film kasi ka bansa direct dau ba wan prang ke dingdo ka jingjit ya kitten shop bat ki puron kanlong haka laipui terik ubenai leber arjar kat pra nadu kapor khatui beji saneng ha Kasi National Darbar Hall Maukhar namta ki jingtip bakhamnya Sobhaban phone hakini ki nombor balapan i hakini ka screen harum. Henne kasngi nakaliang ka dorbar snong jongka snong umkon Ribo district kalapelong ya ka program ban ai ya ka jingkit bok kit riang ya ki laingut ki kun samla ki banling mikmat ya kari India haka third international martial art game and festival ka ban salong shen haka nongba jongka Thailand Bangkok nadu ka khat art tarik hadu ka arpu art tarik mentau benai. Kini ki samla ya kai martial arts ki bala sajit ban mikmat ya kari India ki kentup ya uskolis mani u Francis Mayong nakasnong umkon bat uwepat u balatip kertengkum u Lazarus Ronghang u badei nakasnong Ingjal Riboy district kini ki laingut ki samla ya lakai ki dei ki bala mikmat naka Riboy district bat kajing sajit jongki syakane karansan international bat bakin mikmat ya kari India kadai hadin bakilala ban lebha bat kumjuru ban khori kitakma hakilempum ya lakai martial arts kabalalong hakaleng jaka jongkari India khamtam haka National Martial Arts Game and Festival kabalalong dangshen hapo ka Dispur Assam hakane ka program ban ai ka jingkit bokit riang nakasnong umkon laidon da urang basnong jongkasnong uba Lauren Malai bat ubabu Barnabas dado lember kiwi kiri rongba kene ki arngut ki hun samla iba Francis bat iba Scholis ba kin let sitom ban wara ka jingjob ngikit bok kir riang ngiki pengidor kat bat ki ngimdon ka pisa ka tengka ngimdon ka ketin ngimdon kano ka jingno senyang ben hei nakalian jong ka snong kon barok ka we ndai ka e ka bangi pen pau ki kalong bangi khublei bakela banora ka jingjob ngamla shisha ban ai da ka ksiar ka rupa ha kerjang jong Francis bat uskolis ngapen pau ka jing sungu bakrau ya ka snong ka thau bat ikine ginong penya jong ka sports kino ki sport nada pi ba ukna udon kata ka talent ailat yu le se ka tuhi kan yalam yu sya ka jingha kade ka lat le ka kabu ju bo man yo kam yo jam kam dei kal ti ka besok bangin poi sya kane ka thong ni hap ya bon kita gi jing e ban mat haka jing im jungi kumangi ki ba sya te haka kam syong na ka kam syakri kam dei ka kam ka besok